bersyukur nak keslem jong unongsan Hima. Ke kinho ni le kai jong ke Blue Bombers kala peteng Biang ban Korea ke namjap ke semi final jong ke second league jong ke Lympung ni le kai invitation knockout football tournament arajar arpulai arpusau ye ke bala pendong da ke new Nnsscc sports and social and cultural club. Ya ketika nam ladu jong ke Blue Bombers kalawan hadin bakal ban Pynliem no da arko le iwe ya ka Shlong Lajong haga jingile kai persya kabelalong haga sngi palai jong katayo hamadan new Nnsscc. Shushu lingba ketika jingjab kala penlong ya ka Blue Bombers bahkan yo ban pentikna ya ladi ban rung ceka final jong ketika Lympung menta ke Samoi. La ban kedau hang ni bah haga jingile kai semi final first league ka Blue Bombers kala yo ban Korea ke jingjab da ka ba kala la ban Pynliem lingba kisau teliki kol ya ka Shlong Lajong but haba phairu sheka semi final jong ka second league ka Blue Bombers kalala ban Pynliem da arko le iwe ye ka Shlong Lajong kumta lingba gani ka jingjab haba khen kalum lang ha ka aggregate ka Blue Bombers kalayo hendrew kol kat ba ka Shlong Lajong pat kalayo tang sau kol kumta kala penlong sendon ye ka Blue Bombers bakan yo rung sha ka final. Hagetika sngi yaga nam man of the match layo ban khur ban khar sinteo ubare rang up cool jong ka Blue Bombers.